kalau barang-barang saya nak keluar ke dia ada ke bawah saya kadai kesin ke panik kamu ngapain tidur ya kadai kene ndai ba kana ka tahu ndai koi ka tahu ba nam ta ka tri ba ka jadi ndai ke bang lai i kene keluar ke bawah ta long ba kana ka patai ke bawah ta long sini hodo ka ta sih PPU i ki kor ke borman nak sini ke don ke jing siap penyap ke don ke jing jak le ki don ki kam tu jon ki kam thiam bro balai projek tam balada ni pej ha agar si ke jongi kalau ke ke bang susah not ban pej ka jinglong ka jingman tam jong ki kena sama ke jongi ki bam ta kana ko ko ta ingop habun ba ki kam ki ba dan tham ha kana ko te kum ki drop kum ki kam tu in kam sen kum ka pu aj kum ka tang lang kum ne ta dari kim tepat lelaki lek kum tu ka tak ya no mana basusi ndai maki basusi ndai kim ju perkat bad don halendet na kita baru ki basusi thang datang ilek kum kini ki jatkan akai yang ke jengi ke sini ba kita baru badon halendet ke jengi ke dai ikmi wajini ki bayi ngasam jengi baru bat ada yang kata ke imlang kasalang ke sinang patau bat kum ta ter bat ada yang kata bat ka pertai sodong ini teh hajing cang ni dewan kala ka bomut bat ni dewan don kam ta kam sim ko ba kia ba long don kam sim ko ba ni dewan don kata ka jingkut jimbut nala de ba ladang ni le ka ni dewan le na ka du kam sim hoj haka jing jalen ti jungi iwe haka jing jungi kemut bon ba ki jing ba ki jing jenjar ki bangi siam namar ladang stad de kane ladang stad de kata nadin jungi ki don bon ki ba ken chot ki don ba keren ki ba ong kum ne kum tai ndrei na ong fi ngaru ngalamat bon ki jing ba ki jing bon ki beri ki ba keren yang ladang le persang ban le ki ba ndrei majus ngabe kita baro ai ba ki ne ki ba keren ki long kita ki kinlong kita ki cing siar na mata ka jongpi bapin yat bapin yale ban poi sa thong to ba tmu ban ba ba tmu ki don bale jing ku jongpi mar nam thai ba don tang wi bru badon ka jing suk kana pertai don mano ro badon ka jing suk pa yo tang ka jing kemen sudah dari don pat man la wi bru ngi don ka jong problem ni don ka jong jing don ka jong ka jingkit kli ya ka jing ka temparo berkum ta terten dan kata-kata ngapa ban keren saya ti baru para sama hamkam ki para khati ki jongi ki berang yo ijingai ya kalau we jong karibat ka jatan ri ka jongi kan tahu ke banikong kalong ke ban kwa ban kentu ti we na ya le ban kiar na udrop ngane kino ki kenja jingdi ke bapen bu aja pi hoj haka jing imbreu ngim nak laj teng idon ka por tumbak ka por ka jing subha ka por ka jing susi teng idon ka por bangi lej piknik pat porlok oj kita ka don mo ka khap lane ka don ka por ka ba ni hap mat wada ki jing di nrei ai ba kata ka jing di jong pi ka long bet kanom kata pada ka imlang ka salang ka jong pi kanom kata pada ka ia ka jing long ia ka manbreu ka long ren yang ka jong pi kanom kata pada dia katakan ya ki bahjing hasen ko jongpi ndre ai ba kata jingle jongpi kata klimat kan kut tang tu bat kanam pur bat kata ka jingle ka jongpi ai bet kan ban kan long bet tang kata ka jing sim be jaka ba kan long bet tang ka jing bana siopha bat perlok sisin sisnem mane la sisin lanore ndre dei ba endang la sedang pat minsos yai sedang bat minsos yai pen kut kanam kut syuk lanor nakta dang pa ban keti fi para samlah siopha saya pikir bat kam tamru siopha ban sumar pa yala de ya kalau long renyang ya ka mambreu long breu jong ya jong no nane kam tam yala de lada fikwa ban penkelai ka pertai lada fikwa ban penkelai kuit kelas yala de right good yala de ba pin lada pile kan pila ima ka jinglong ki basneu ane bunsin ngi langop di kam kumne kum tai mo kalan yala de le ka jing ko ba persang ban iem hang ta tin sesuatu ba ka jing kawan ndrei
pe hang ne apoteng ko ban ong yapi kaspa kam ai jing suk yapi kasamla kam ai jing suk yapi ki bahajing asem kim ai ke jing suk yapi ndrei tang pi simet pilak bade men ki klik ya ke jing ya lade bat tang pi simet hi bala ban wan ra kata jing suk hapo kam tim ke jang pi kena kata daw nampak ban keren ne kene haji cha nampuasan bangan keren ne kene ndrei ngalai ibun ke jing long jing man ha kene ke pertai ke bang akan tam ke jing julor lane tam ke jing duno jing suara mesin gitu ni walaupun jaj aki pun sen ni ladi nilai enjoy pala ke jing em jungi haji cha ke jing em jungi kadang jerong hangi de ban pendap ki kamram jing hana selap tai ndai pas tempor ni ladu no ela ki jong ke jing em namar balik ndang le debi nilai enjoy nyak kali nyak ka ba nyak seperti nilai chane cetai nilai enjoy pala accident lah ya bagaimana posisi kebanding kong tam kadai kajing susi ya ublay trakan rat namar ublay trakan rat ulabu ya pi kajing im ko ba kumno ba pinle ka bophan nam ta ki we nam ta yalade nam ta bahayeng ka bophan nam ta ki we nam ta yalade nam ta bahayeng sem dai kajing jong pi patang sitempor kala du no simpat la banai kita ki ibaro de narati kwa ba kinwan ra kata kajing suk hakka imlang salang haying asem bat khantam ro hala de simet pidei ban le ke babha bat khantam ro lada fi thmu ban le ke what you persyang ban singap gitu ki bat keren ya fi naden seden mat khantam ngai ibun ki ti jungi le kim kwa sendon bangin kiu lada ki le iba iwe la kiu la sedang ban tan naden man penhab ya fi ha ka kleu na kata kadang ngim judai ban leran ngim judai ban sengap ke jing keren jo giwe ai makin keren ndrei ba kata ka sukses ke jong fi lane kata ka jing job jong fi kan wan ra fi ka wi ka sini wat ku slai apa file ditrei kana kam bro kadai ka kam ambalaj na ka kam tu kadai ka kam ila da fitrei misteri da fi belasni nah dah fi belas sajanya ki jing ki breu kata ro pada kakam pa fi ke ba fi le ublei usu phaya kata ndrei wat ai ba kakam ka jong fi ai ba fi ka mai spa hagana ga pote da kam kala ka jong fi balai nga ong kata namar bang ai ibun mentah ki breu jumpa menteri sistem jika mai da ka jing suk da ka bathok kumne kumtai da ka bathok ke para kasi kinut bantok peling im pej ro wadi para kasi ro kemut ayu mensuangim ju senyo koj bau kasi le ulong kumne ulong kumtai ulong usne ne ngite bau kasi ulong ba ki bro te blei ndai mentah em no ya pi don syu mentah wadi perlok jam pi ro cuma syu ban syania set yo perlok ba pi ikman kasni ba pi imlang naduk dang ret haduk mentah ro cuma syu ban ya syania Beleng ko ban kata nama ba uperlok ki wi iya pi ka jinglong ka jong pi la da filong sida la da filong basbon la filong ta bidon ka ne bidon katai ma uhi ban kong ba kwa ban nyot ya pi bat kwa ban chim lo ela ka jing im jong perlok ro ba ko ka si mano batet kuma peli iya ki social media man la ka si seju i babun ki perlok ki long kum ne kumtai pet tum para khasiro ni kulai ban ayah ki para kentei lane ki para khasi kentei di para samla jauh dekat ikulai ban le kata kakam tang nam ta ka jing mentoi jongno lane kata ka jing mentoi simet atau kane kan kamdon ka jing kita ya ka imlang soalan atau kane kam dong kita ya ke long breu man breu lane ke long renyang marnyang jong kiwe na kata bun kijing bun kijing jenjar wat lada ngilong kumno ro ndrei kebanding kong lada ngibu berbor yu ublei mat lada ngile ka no kam lada ngile chano ro barabor ngi wan ra ya kata ka jingha barabor ngi wan ra kata ka jingsuk barabor ngi wan ra
ya kata ke jing singan haka jai ke jeng haka keren ke kana ndri bun ngi mentangin pikir mau ya kata ke iki boro le ni tanya ke iki ba ya ka ba menta ni i jingai ya kalasai bang yu tanya ke bang tanya kuat bang yo no ekane kan mentang yo na kuat ban yo ekane pisang yo kuat ban yo ekane mentah hi interesting ni don kam interesting karena baru kalau ke iki ba susi ada kata-kata bar kalau ke ba share bro ada kata-kata haki imlang salang sini kemana kati kentam ni kum kasi ya kajing kai u longden manden nim jubut syuk mentah nilayad la kajong kajing mut yang perkat nilayad la kajong kajing im nilayad la kajong ka kamon bernilai kat ke bang kuat bernilai ya ke ba ke mansin kuat ban le kajing supha hane ru nilai lang le noro menju perkat pada kalau we menju perkat pad ya ki kun kiti ki jong ni la sai les ni menju perkat pada ki bagi ngasem jong ni ki siu ku do ba nilai kene menju perkat pad ya ke imlang ka salang di keren kumno chang jeng ni te da kana ka kubur ka bakandet ya ko akan kentu ya tiba para samla subha yer na kini ki baro le ke ba kaman sim ju fi ka men bat treshitom na mentah juga lada kano ka kamro treshitom ya treshitom nai sngap kita ke bakren ya fi ndrai ai ba kita ka jing keren yo ki we kita ka jing keren ben ne ka jing thot jong no re jong no kin long usok ka jing job ka we ka sini tangkan e kenteng apa kan keren ni ngampua ban keren bun ngai siam beti sutu ngai siam api kane ka jing keren ka jing ajing mut ka jing ngane kata ka jing ka advice ka bang ai sim ta kalong ka don kam nam ta ki jungi iwe kam tami kun samla ki bedang don bun ka por ka ba ban le ya kana ka porte ban le nam ta kari berkedai bun reu balai nga ongum ta namar ba PUE menta hakine ki news hane ki kot khabar hane ki social media ke mana sini insania ya no menta ya no insania kane ke jingkling au ko ban bu yati namar ba wat uta ubreu hane utanu yalam jo kiseng bhalang ba fer tiba ki breu insania new imenta ki jing ki kam bakile ki pau halandet ki pau hasmi hajai ipau ka mit hayong bakile kini kikam kiba pensusi apa ba kile kini kikam kiba ka imlang salang kampediang kamla ban pedeng kata ke jinglek ke jongki dak ke baki dawa pisa akine kita dawa pisa na ibreu dawa pisa na ki truk dawa pisa na ki kali dawa pisa na ki petrol pump hato kane ke jinglam jongki habaki ong pisang bhalang hato ibreu pisania kini kita sang nampak perkentu ya no rei ba kalong ba kumne ladangi kuat anseng ya kano kaseng ai bangin seng ya ai ba kata kaseng kan le kam ka ba ki imlang kasalang umdai pat ba pin ya lam baklai pat yo paj ba ada pidon kata kaseng kumta pindawa pisana upajba te kane kalong ka jingta ya no re ya no pada kem kamtam ya ka imlang kasalang ka jungi na kata daw kalong ka eke ba long kabom siu singan siu wat lahari la jongro namar ba mental abun pelatikan sniu kebaning kong ka ba ka ka bawan ra kini ki iki baro bakin le kumne bagi breu kena samla ki di drug ki khayi drug ki khayi ki kenja ki khayi ki no tang pan im kitu item ki dawa pisana ki breu ka ke ban ka poin ka ba ko ban ong pi hang ne na ka ka dau kami ini ki bro ka dau ka ban kong ka de ka jingduk ka dau ka ba ar ka mut ka de ka jingjai tu te ka jingduk kami na tin kili kata nai kami ka jingduk wat ong ba lada piwan na kalongjing kalongsam ka baduk wat kano mi pa ba kiduk na kata da pilong kumne kumtai umno kata ka de ka pol ka jongpi kata ka de ka jing bakla ka jongpi lada ngi lai i ba ki kimi pa ki kiduk ane kumdon ni de pun tristam
Hindi man tristam, umbangi tristam na kabatuk batim, umbangi tristam na kabadaw dawa pisah hang ne hantai la ne, man penbij jo pajba ban ai kam ban ai jam re le kum ne kum tai, hadin pat unjok kata kakam. Tristam lang ba, ikam ke bapha ke jongpi. Tristam lang ba, ikam ke ba, ai jing sud jo pajba ene ke imlang ka salang. Sangta tin sayo ya ka jing sud ke ba pura yang ke jongpi. Wat ai ba pin kwa tang kanam. Ningkong ti de ban trei nam ta pajba. Nam trei na ka imlang salang trei bha nam ta ki wei. Ai ba ta keburom kan sawan hadin. Tetang kini kitin ke bang aku keren akan ek kapor ke bang mentah. Ngau kapan kan toy anoi hno ndai kan ne borok ka tang ka jing sneng nam ta jungi iwe pe iwe. Lada ki de ki seng phalang lada ki de ki seng sen pertai lada ki de ki den ko neuro. Arang kwa ban le nam ta ka re ba ki jam ring mi de ban le da ka hok ndai ba nyen kamai spa da ki kam ki ba bam sap. Nanda ki kam ki ba sensusi ya ka imlang ka salang ka jong ni. Maka daw ko paning pong ka bang ayu i ka jing duk kawan ra hang ne ha ka jela ka jong ni samtam ha ka jela me ka dei ka corruption jong kinong mikmat corruption jong ki nong yalam ka corruption kalau long bajur hadu kata-kata ha ka jela ka jong ni te kata Nor, balik nganut ban oya kata, namar baki nong yalam pilayu iam, hak for election ki don pisah tangkat tu, ndoi hapreng arsnem lai snem, nes hapreng sang snem, ka pisah kalakiu triple double. Ndoi baki kuat ban kemai spa, jala desimet. Kim perkat ya kari baki jat bendril, kim perkat ya gitu pajba ba penjok ke pi. Ndala job election kim jukan mau isu. Nala mat yala de namar bun kijing kular baki nong mikmat kila kular ndrei enda pila job election habangi pun tang ban pik ke pun rukin pik tang ban sim ke pun rukin pik sim syo kemut ayu kan ke baki pendi jo pajba nak ta ka daung ko ban ong pi pajba wat jube trei sitom yala de simet ai ba ka jing sup kan ndra api lada pi trei sitom na dokumentim yala de mat ka jing sup sure kan manra ka jing ko jing ndrei nada fi up tang ya kata ke jing suk ba fi up na ki we dalele pim yo jing suk da no la no na kini ke jinten desa ya perkhat ha par la par ba dia im ha jing ke manasi bye bye